Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People Ri Muliang Circle, kaba la ai ïa ka jingkyrshan kaba pura ïa ka rai jong ka Dorbar Shnong Mawsikar, kaba la dawa ban weng noh mardor ïa ka ktem jong ki pulit ka jylla Assam, bad ruh ban pynshitom da kaba tyngeh ïa ki lai ngut ki pulit Assam kiba la don kti ban leh khlem akor ïa ki khun samla kynthei jong ka shnong Mawsikar Dangshen. Ka seng ka la pynbna ïa kane ka jingdawa ha ka jingïalang kaba la long ha ka 16 tarik u Rymphang 2021, ha ka ïing skul jong ka Mawsikar Lower Primary School, lem bad ki nongïalam shnong, ban ïathir ïatai halor ki kam thombor jong ki pulit Assam kiba don ïa ka ktem treikam ha ka shnong Mawsikar. Ha kane ka jingïalang la ïadon lang ruh ki nongïalam ba rangbah jong ka seng FKJGP West Khasi Hills District, ba kynthup ïa u Bah Palwan Bor Syiem, ki nongïalam na ka Ri Muliang Circle, u Sordar bad u Secretary jong ka shnong Mawsikar, lem bad ki paidbah nongshong shnong. Kem beit ïa kine ki shnong. Ngi support, ngi kyrshan ïa ka rai shnong ba kin weng noh ïa ka police outpost jong ka Assam nangne. Bad kem pynshitom ïa ki police sha kem. Ngi kyrshan ïa shnong. Ngi wan hangne ym dei ka daw. Hooid, hangne la pyndonkam ki briew jong police informer. Ki don sha na Assam ruh. Lymne leh ngi kren shisha. Ïa la ka jong ngi kren beit ïa hok la jong. Kum shnong, phi long tylli, phi long kawei. Dei long kawei, dei ban lut. Ba shi tang long lui lui. Nga kyrpad ïa phi shakhmat, phi long kawei mynsiem noh. Ban ïada ïa la ka jong shnong. Ha? U ba Assam wan hangne. Um lei da beit ma ngi phet sha Assam. Ma phi sha no phin phet. Phin phet sha Nongstoiñ jong ka shu. Phet sha Shillong jong ka shu. Ka jaka pynta jong ngi ne. Ha ri la jong ngi dei ban ïakhun beit ïa ka hok la jong. Nga kyrpad ïa phi nongshong thaw to long ba tylli, long kawei. Ban ïakhun ïa ngi poi ei kiba nabar, mut pynjot ïa ka ri ka ri jong ngi. Hadien ba ngi la ïa pynlong jingmut lang bad ka shnong ka thaw. Shnong ka thaw ruh la pynshai bad la pyntip ba ka rai ka jong ki ka long ba ki dei ban kem bad pynshitom ïa kine ki pulit jong ka Assam kiba thmu ban leh ïa kata ka kam sniew. Te na ka liang jong ngi ruh ngi la shim ïa ka rai ba ngin kyrshan ïa ka rai jong ka dorbar shnong. Kumjuh ban weng noh syndon ïa ka police outpost jong ka Assam kaba don hangne ka shnong Mawsikar. Na kata ruh ngi kum ka seng ngi kyrshan bad ngin pynkhlaiñ ban dawa ba dei ban weng noh kumba ka shnong ka thaw ka la buh ïa ka jingthoh ha ki bor sorkar.